Kesengi ke bah nyop sao. Ha ke keteng pa bukun mesim bukun. Amen. Ku tra Jisu tu pensele ingi dok mesim bukun jong ni. Kikam jong ki apostol. Kalau nong kabasan. Ladon uwe ubrio ba keteng u Ananias berkatengah jong u ke Sapira. Uni ula dia kendau kat tu kat ni Henry dah kawaya tip lem bat la katengah ula batno haladi si benta na ka jingyo. Bat dia kebasa ula leit ban ai haki apostol. U Petrus ula ong ha u. Ku Ananias balai pisha yo soitan ba un sensyar ya kada unut jong pi. Bat ba un pengop ya pi ban tok ya mun sim ba kut. Kat hadu ban batno si benta na kador jong ka kendau ba piladi. Ka kendau kalong ka jong pi shwa bandi yaka. Bat anda pila dir yakaru kapisa kadai ke jong kadai hi ke jong pi. Ti balai kain pila pen kelek kelain dah kumni hakadono jong pi. Phem shim syukur ki brio pila thok ya ublay. Wa Ananias utang si osngo ya kani ula kelon yap kram. Bat baro ki wala osngo ya kata kila shepting hair. Kisamla kila wan kila sop ya kamet jong u. Bat kila say ya ka shabar bat kila tap ya u. Kembalai kenta hadien ke tengah jong u ke lawan rung. Henry kamtip ya kata ke balajia. U Petrus ula ong haka. Hai thu hanga. Hatu kane kane kepisa baro jong katu kendau ke mapi bat tengah jong pi pilayo. Hooi kan kala jubak kadai baro. U Petrus ula ong haka. Malaysia mapi bat tengah jong pi su buit lang banten ju ya mensiam jong utrai. Kibriu ki batep ya tengah jong pi ki don menta kumni hajingkang bat ken sabak saya piru. Mar kumta kala kelon kram haki kejat jong u bat kala dekut mensiam. Kita kisamla kilawan rung bat kila yui ba kalayap kumta kila ba ya ka syabar bat kila tep ya ka mar senda tengah jong ka. Kabalang barok kawai bat ki weipat barok ki balayo sngau ya kani kila dap da kejing tieng ka bakrau. Bun kidak kisien bat ki kampla balale da ki apostol hapdeng ki breu. Baro kira ngai kila syat ya kenduk lang ha ka tingkong u Solomon. Ki bam ya dei kunhun bat ki kimnut ban let lang bat ki. Wat la ki breu ki kiran ya ro sibun ya ki. Henry kinang bun nang bun ki breu ki bayaso e ka kunhun jeng ki. Bun ba ki cendrang bat ki kentai kila ngai ha utrai. Haduk kata kala sesok ke jingtrai ki apostol baya ki bapang lara haki lenti. Bat walaupun tia iki haki palong bat ki selia kenang ba haba u Petrus uya lingba la kumnu kesengiu jung ukan syat hanu re hanu naki. Bat ki pat belian ki lawan tu naki senong saudong ke Jerusalem. Kiara artat iki bapang bat ki basong sud. Ya baro la penkoi. Ti uling do orang ba berkilok juu ki badai nak kenhun sadusi. Kilau dap da kejing bisni ki apostol. Kumta kila rai ban le ki. Kila kem ki ba kila set ki ha ke bendi pat ba. Hanrei ha katai kamiet wangal jung trai ula pli ki jingkang bendi ula yalam sabar ki apostol ba ula ong haki. Kilet yang ha ka temple ba tia thu haki pat ba ki baro sapang kane kejing em batmai. Ki apostol kila ka ungu ba kitang syusyai kila rung hapo ka temple ba kila sedang ban hikai. Ulindo arang ba kilok tungu kila khot lang ikirang ba ju ban penlong ka jingalang pat ba jong ka dorbar. Nangta kila pha hukum sa bendi banwanya lam ya ki apostol hakmat jongki. Henry haba kinong ki karot temple kila poi kim sim syam ki apostol hapatok. Kumta kila wan phai sa ka dorbar ban ajing tip. Haba kila poi hapatok, habang ngila poi hapatok, ngila syam bala pendaj talas bak yaka. Bat kinang ap karot baro ki adon hakardop. Handai andang ngipli ki jingkang ngin syam yanu hapo. Haba u kapten jong kinang ap temple ba kirang ba lindo kila yo sngau yakan hi kila lengo ayu lajia ya ki apostol. Ti lawan rung lingkat uwei ubri ubala yathu aki sngap ngan ong. Kitu kibri wa pila thap hapo bendi ki yang ha temple bat ki kai ki pat ba. Kumta
kapten bat sikin hun ki brio jung ki lalek bak ba ki lawan ya lam ki apostol kim chimle jubor namar ki tieng yo upat ba ulan thama ki kila penrung ki apostol ba kila penyang ki hikmat kedorbar bar ulindo orang ba ula bisyar ki ngila bidong ting pi ba pimdai ban hikai shu ha ke kerteng jung uni brio ula ong penban pej ayu pilale pilapan priang ke hikai jung pi baro si Jerusalem bat hikwa ban te pop halor jungi ya ka jingyap jung Petrus bat kiwai ki apostol kila jubab kiliang ngidei ban ko ungu ya ublei om ki brio uta ublei jungi pa jungi ulapan mipat ya jisu na ka jingyap anda pilapan yap ya da ka basa narpna ublei la kentiu ya syaka kamon jung kum unong ya lam ba unong pun em ban ailat ya kipat Israel ban kala jingmut bat ban yo jingmap ya la kipop ngilong sakhi kini ki ai ni bat mun sim ba khu ubalong ka jing ai jong ublei ha kitu ki ba ko ngu ye ki haba kirang ba dorbar kila yo sngow ya kini kila sngow ingkong hadu kata ba kila yakut jingmut ban supen yap ya ki apostol henrei uwei na ki uparsi ba keteng u Gamaliel ustad an ba ki brio baro ki burom sibun ula yeng ha ka dorbar ula hukum ba an penmi no eki sabar nangta ula ong ha ka dorbar korang ba Israel tada sumar ya kata ka ba pimut ban le ekini ki brio dangsen lapa u Theudas ubalakop ba ulong u kenja ba kraw bat kumba saus pa ngut ki brio ki labo di u henrei ula syak penyap bat baro kinong bo jung u kila sapret bat ka jingki jung u kala pulom hadin unie lapa uwe u Judas nong Galilea kapor kana Samari uniru ula yo nong bot sibun henrei mauru ula syak penyap bat kinong bo jung u baro kila suja lengat bat hakani ka khap mentang ong hapi wale ai kini ki brio ie ki kumtu namar lada kani kerkom le bat ka jintrei jungki kalong ka ai ka basu tau brio kanja lengat hi henrei lada ka wan na ublei pin am job ki dalilei pin syam ba piale persya ya ublei kador bar kala ngap ka jing ai jingmut u Gamaliel kila khot biang ki apostol bandrum kila pha sempat ki ba kila bidong ba kimdai ban kran syu lano keteng jung Jisu bat kila pelat no ki apostol kila mi na kadorba da kajing kemen ka bakraw bala nyo ki babet ban syak ja burom na kebenta ke keteng jong Jisu bat man la ka singi ha ka temple ba ki yeng jung ki pat ba kila yai hikai bat yai yalap ya ka kubor babha sapang Jisu u Mesaya kaktien jong utrai ni sungu ya ublei hakalenong ko basau ka kut daka sapang ka jingbatai sapang ka jingyale lang jungki senran lane jungki para bangai iki baro bat u Barnabas wei neki Kristan ubalangai uladino ka jakhndo jung u ba ka pisah ka ba uyo baro la IT ki apostol ken peniyai kani ka jinglong basida jung u mentah pada ngi kini ki arngut ki syukurem Ananias wa kasapira kile kumno ka jaka ka ba kikidan kila dia kata pada ka pisah ka ba yo ha ka jaka ba kidan ra lut ban ai ki apostol kale ayu kila sim sono si benta ba kila bu ela jong nak benta ela jong ya ka batam kila wan ra sya ki senran sya u Petrus banyu ni ubri baningkong ula ai ti lut na dong sedong nak benta ka jing halang jong ka imlang jong ka kunhun sekirungai henry kini ki arngut pada ki IT tangba ki bu no ela jong da kajing arsap kamot ki pen ki we bakil IT henry ha kajing sisya maki ki dang bu ela de ba ki klam IT lut kabamut ba maki kimpat ngai lut kabamut ba maki kimpat tre ban IT sisya na kabenta kata ka kunhun jong ki rungai ba ki dang persang ban long secure ela jong da kata ka jingbu si benta ha kaju kapor ba daru lingba ka de ka jingde jong ki dak baki IT kabamut ki para bangai baro khot kin sayaro yaki nakani ka daw kapau ka jing arsap ka bakraw ka bakini ki armut kile but hangde ngi i ka bor jong mun sim bokoi ba pensle ki apostol u Petrus ong kumna balai phi sha yo soitan ban syukur om yanga henry mun sim bokoi kumno Petrus utip om dei bon ya thu mano henry mun sim bokoi u ai ka jing start yakini ngi ong ga ai
kata mi ong tin pareng word of knowledge lane ki kentien jing pentip ki ba sim ba khu pentip ha Petrus ya kata ka ba Ananias ba ka Safira kile hari ya ka jing arsap ka ba maki kile ban wan ra ya kata ka jing arsap jaki shakhmat ban wan ra ya kata ka jing arsap jaki shakhmat sim ba khu ai kani ka bor ha Petrus ba udon pendan kam ya kani ka sap jong ka ketien ka jing pentip uyo ya ka jing pentip lane uyo ya ka jing shai na sim ba khu chapang kani ka jing le jungki kani ka gift le se kani ka jing a jong sim khu ni don kam ro menta ha kani ka juk jungi menta ha ki charismatic kan hun duai ni duai barobor ba mangi iwe pe we ni yo ban tre kam e kini ki sap ki phong jong sim ba khu but ikini ki sap ki phong jong sim khu ni don kam ro ha ki yeng ki sem jungi kum ki kmi ki pang ni don kam omne ya tam ban tip ya ka jing le ka ba ki khun jungi ki le cylinder jungi henry ban don ka jing tip ban don ka jing start ban dap do mun sim ba khu ban la ban bud dien ya ka jing em jungi khun jungi omde ya ban ong ba o man ne ka singi le ne ka khun junga man ta ka don hang ta ne u khun junga don hang ta em henry kam kar pang e bar haba khun jungi ki wan pha she yeng che sem ni de ban itu kum ki kmi ki pa jungi ka e gama maki ki la le ka jing em jungi ni de ban itu kum ki kmi ki pa jungi kum ki kmi ki pa balada maki ki khun jungi ki ya ne am hakalunti ka badai ya ne am hakalunti badai teng teng ka jing bam don por jungi ban don kal am ki khun teng teng ha ka jing bun kam la ne ha ka jing bam pam pikir bha ka don atat ka jing bun kam ni bun sin ngim la ngim yo por ban itu elang jung ki khun na kata ka daw teng teng ki khun jungi ki kum ya baklano ki kum ya baklano ni don kam kum ki kmi ki paru ya kani ka sap jong man sim bukoi bandon ka jing tip ka sap jong ka kentien jing tip ka sap jong ka kentien jing start ban yo i la ki jong ki khun ban dupla un seneng bha ban betel tiru ya la ki jong ki khun kishu kani ka kam jong ki apostle nong basan kidak kisien ber ki kam phla ki apostle ki le kata ka phreng ka jing tre jong ki senran jong jisu ba haba ujis ba u Petrus uya yaki bapang la panthia asurok la kumnu ka serngeu jong Petrus kan shat hanu naki bat maki kinup yo ya ka jingkot jingkhia yo ya ka jingkot jingkhia kani ka ajia la ne ka urlong kata ka ba ujisu la ong ha ki apostol jong ha ki senran jong ha kala nong ka ba khat saw jong ka gospel Yohanes kalau nong ka dukhat ka ba khat a ta tai ngaya thu api ka jing sisha uta abang ngai hanga onle iki kam bangale da sisha onle wat ki kam ki ba kham kraw na mar bangale phai sha ukpa junga uta abang ngai hanga onle iki kam ba mangangale pun ko iki ba pang on yalap pun be no iki su inre onle wat ki kam ki ba kham kraw ban ya ka ba mangangale takadaw haga ka teng jong jisu menta u Petrus usuya namar ba ungai ya jisu dan ya jisu usuya jalan tiru ka sernge jong ka shat hanu na pleng jong kiru maki ki yo ka jong ko jong khia kata ka jing ai ka ba jisu u ai ya ki senran jong u kata ka jing ong jong jisu ba ong ha gospel Yohanes phinle ki kam kham khra banel bangale mangaro ki urlong ha jing em u Petrus ki urlong ha jing em ka balang bar ki yai urlong man la kasin hadin kani ngi yu i be ya ki senran la cha kem ki senran la cha yalam ha ka dorban la persyang ban yo sabut ane ban penrem iki hikmat jong ka dorban ke kentin ke basngo tenat duk ke bangi i ke dai ba u Paulus u Petrus u jubab ya ka dorbar bolok ka wei wong mangi ngi long ki sakhi kini ki ai wong be se sien ngi ngimla ban ko ngu iki breu hande ngin ko ngu yo blai nata du khat balai pu ar wong ne ngi long sakhi kini ki ai mangi bat mun sim bakut bolong ka jing a jong u blai ha ki tu ki ba ko ngu yo wong om dei tang mangi long sakhi hande mangi bat u men sim bakut nga bat mun sim bakut ngi bat mun sim bakut ngi long sakhi kini ki ai ki ba la jia hap deng jungi iwe pe iwe ngi long ki sakhi ringkat bat mun sim bakut bat kadai kaniru ka ba jisu ong yaki apostol ha ka gospel Yohanes kalau nong ka ba khat saw ka ba ong dukhat ka ba arsan bat arfun riu arfun yo ka ba ong kumni habau nong pentengan unwan sim ke jinsha bawan okpa sim bah ngai ngan sapa uta sasaki yanga sim ku sasaki yo jisu bat omni tang kata dukhat of nyo bat mapiru pin sasaki yanga nama piladon ngana do bastang kai ka jisu ong pi ki senran junga pin sayang saki yanga sim ku sayang saki yanga menta ka urlong ro hakani ka jing ong jong Petrus ong na
ngi long kisaki mesti bokoi ulong saki hatu ngila ne ban om kumju akajing yum jingi ban ong ba ngi long kisaki ringkat om mesti bokoi hatu ngila ne ban ong ba eke ba khoi bangile mesti bokoi dan ringkat lang ngi kemba ong kisan ran jong jisu kani kadai bengi haban pe ila dia ngin ailat yo mesti bokoi ban tre akajing yum jingi kani kalau nong kekut daka jingsha sempat jong kisan ran Hendai ke wasu tenat kadai hadin bagi syak sempat kimi sabar akajing yaro yo blai kin ong ba Om dai na benta ka eke, om dai bas ki yaro yo boleh balalai, hendai ki yaro boleh balanyau yo ki bakilong ki babet, ban sya ja burom na ka benta jong Jesus Christ. Kading sya ja burom na ka benta jong Jesus Christ, kadai na ka benta jong ki ka jing yaro, ka jing sungu ka bakrao ba jisu ibet, mamaki kin sya ja burom na ka benta ka keteng jong. Lara dai baka jia yang ngau lepi menta ka ingin long, hatungin long em kumju. Bon nap deng jungi, lara mangi ni persyang menteri bah, don bakren penmong ingi tang kendiat ru ngin ong kumno ngin resign no ngin ong kumno ngin sange no ngin ong kumno ngin tre shu ngin tre yalap shu ngin tre shu benle kan ni o kimle kal kum kamon jonga ta kadang ngam tre shu ban tre ngam sutenat shu kumni ngabe kini kisenat pada ong ba syak sempat kumi sipun ko try me ibet bangi ngin ja burom la bunta kerteng jumi ban ja burom mangi dengan tip shu ka e ka ban long kajing long ka ba le si ni haban kmi yet ila jong ban pan sa si sien biang ka jing e kenra ai ngiru ka jing kumba ki apostol ki ngai lara ni kwa e ka bor kumba don ki apostol ni haban don ru ka jing kumba don maki ni haban don ru ka jing em ka bangi em kumba em maki en yero ya Jesus Christ junam na junam amen kupa ba beneng to ai ba jinget ka ba mila ai ngi ha khun jo me Jesus Christ un men jungi ba ka ding jo jing e ka ba la pan ham ha ki do no jungi na mun sim ba khu ken ker siu biang hangi ya ka jing ker men ba la ker khu na ka banta ka jing wan jong ka hima jo me to ai ba ka jing e jong me kan pen ka lai ngi sha ki nong bat sambai ki bam ju thai jong ka gospel to ai ba ki sambai ki pen ka lai ka long man brio na cha po ba ik jing thao baro ha ka jing mi lenti ba ti kana ya ka beneng bathamai ba ka parthai bathamai haba andala job ya ka bol jong jing sniu ka burom jong me kan ting shan sabam jukun to ai ba ka jing e jong ka jubili kan ka stiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka banta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pen sa priang ya ka jing kemen ba ka jing sup jong nong pen em jongi shat satlak ka parthai shami ublei jongi balakirhu junam kan long ka burom ba ka jing ro si junam amen Kumaria kin rap zingi Kristan, tudoi na kumta zingi hak kerte, ukpa ukun masia bakruin. Amen.